Kare ona bari mai na ni mata bari ni musi dia kare. 5 mas agni. 3 din lage na. Request আমার, তাই না গেছে না, কালকে তারা বাবা আর মামা। ভাই, একটা কথা কই আমি। তারা, শুনো। তারা আইলে পরে, তারা লগে মাতি। তারা কেনে তাই না শুনে এরকম করলো। ইটা অইব, কিন্তু অনো রাখমু, কিন্তু ভাই, অনো করার নাই। অন যদি পারো না, তো কিচ্ছু করার নাই। পারো না, কিচ্ছু করার নাই। অটো যদি আমার জেলো যাই, জেলা কেন আমি যাই নাকি? না। এটা মাতমু কিন্তু সামনে মাতমু। ঠিক আছে, এখন তাই যখন তার পরিবাররে দোষ দিলাইছে, আমার যে যতটুক বুঝ। Ha kawei ka jingjia ha ki thaiñ border Shella Kalatek, don kiba sah tang ki dkhar suda ha khappud jong ka Bangla bad ka border Meghalaya, East Khasi Hills District. Kane ka jingjia ka long kaba ïadei bad ka shongkha shongman hapdeng jong kine ki dkhar kiba wan, kiba sah ha katu ka shnong thaiñ Shella Kalatek, border Bangla bad ka Meghalaya. Don uwei u khynnah ba shong ba sah ba la bun snem snem hapoh ri India ha khappud jong ka Bangla Shella border, hynrei une u briew u la wan shongkurim bad kawei ka kynthei kaba dei na thaiñ Shella. Kine ki shi kurim arngut ki la ïashong kumba san bnai ei ei, bad kane ka khynnah kam tip ba kan leit kan wan shaei, hynrei ki bahaïing hasem jong ka kum ka jingtip ba la ïoh lum ba ka ïathuh ba ka bahaïing ka sem jong ka ki la wan ïalam ïa ka ban ong ban shu wan kai shapoh India, hynrei don kiwei ruh ki dalal kiba la ïa don kti lang ban wan ïalam ïa kane ka khynnah kynthei hapoh ri India ban pynïashongkurim, hynrei ynda ka la tip ba la dei ka por ban ïashongkurim la dep ïa teh ktien na bynta jong ka, hynrei ka ong ba ka sngewkyndit haba ka tip ba ki bahaïing hasem jong ka bad lem bad u dalal uba la ïalam ïa ka sha ri India ong ban ïa pynthoh noh. Bad ynda kumta hadien san bnai ka la ïaleh ban phet noh na ka ri India ha ka por 5 ne 6 baje kumta ei ei janmiet, bad kiba ap masi ap balang ha ki thaiñ border ki la ïoh bat ïa ka, bad kaba da kylli shaei phan leit, ka ong ba ka mut phet noh, ka ïathuh hok ba ka mut phet noh sha ri Bangla ba la don lypa uwei u samla barim jong ka na Bangla, bad um dei tang samla hynrei la dei ruh kum u kurim, kum ka dak bad kum ka sakhi sabut hapoh sorkar Bangla ka la don ka court marriage registration bad ka bad uta. Ynda la kylli bniah ïa ka rta jong ka ruh katkum ka aiñ, katkum ka constitution jong ka India, pat dei ban ïashongkurim, hynrei wat la katta ruh kine ki dkhar kiba shong ha thaiñ border ki wan ïalam jubor ïa ka ban pynïashong lok shongkurim. Bad kaba phylla bad kaba kyndit ka long kumno kine ki bar ri ki ïoh ban rung ban ïa im sahuh sahaiñ hapoh ri India khlem da tip ki bor aiñ lane ki bor pahara. তোমার আর কিতা প্রয়োজন? না, না করবা। তোমার কাছে যাও কি, যাও কি, যাও কি, যাও কি। যাও, যাও। চলো, তোমার হাত ধরো, হাত ধরো, হাত ধরো, হাত ধরো, হাত ধরো, যাও। এই। চলো। না, নিতে লাগবো বা। না, না। তো, তাই না লইয়া? চলো। তুই হাত ধর না। এই তুই বো। আমি যাইতাম না। যাইতাম না বলে তো। যাও তুমি। চল। তোমার কেউ কিচ্ছু করতে না। দয়া করে যাও। যাও, দিদি। তোমার বাবা কালকে আইবা। তোর বাবা, তোর বাবা নিব। আরে, কি করো তুমি? তাক তাক তারা চাকা তারা জায়গা তোরা যা। আমি যাইতাম না। টান দিও, টান। আরে পাগল, তুমি বাইরে গিয়ে তোমার, তুমি তোমার সম্পূর্ণ পাইবে। আমার রিকোয়েস্ট, তোমার শ্বশুর মানে তোমার বাবার কাছে আমি দিয়ে দেবো। তোমার শ্বশুর মানে তোমার জেলা চলা দেবো আমি। হয়। চলো। চলো। আমার কথাটা বুঝে রাখো। কইছি না আমি যাইতাম না। আরে পাগলামি করিও না। চলো। বাইরে কি আছে? যাও তুমি, এটা কালকে দেখা দিব নে। আমার মামা। এই, আমার মামা জানো নি? বাচ্চারা দিলেই মুন্ডা। আমার মামা যদি 19 থেকে 20 হয়, তে মামাই আমারে কিছু কইলা। দয়া করে আমার লাস্ট রিকোয়েস্ট, তুমি যা আমারে করছো, আর যেন না হয়, অতটুকু লাগি তোমারে আমি নিতে আইছি, নাইলে আমি আইলাম না নি কেন? তুমি অতটুকু বুঝরায় তো। আমি তোমার লাগি আমি কতটুকু করছি। আও, চলো, দয়া করিয়া, চলো আমার লগে, আও। আও রে গো। চলো। চলো। ছেলেটা ওরে ও নিরাম রে গো আমার বাড়িত, আও। কালকে শ্বশুর মারে তোমরা বাবার কাছে, আর তার কাছে সন্দেহ নেই, আও, আইও। আমি কিচ্ছু করতাম না তোমারে, মারতাম না, ধরতাম না, কিচ্ছু করতাম না। অতজন মানুষের সামনে আমি তোমারে কইরাম। ও ঠিক আছে, হয়তো আমার মামা, আমার মামার কাছে সামনে কইয়া যাইরাম। একটা কিচ্ছু করতাম না। আমি অতটুক তোমারে কইরাম, চলো আমার লগে। তা তুমি মানুষকে ঝামেলা দিও না, আইও। আইও। আমার কথাটা মানো। তোমার আমি কইলাম তো। কিচ্ছু হইতো না, চলো। মামা, তোমার সামনে হয়ে গেলাম, শুধু 19 থেকে 20 হয়, তুমি আমার বুঝছো। চলো। চলো। কালকে তোমার বাবার সামনে আমি জবাব দিতে পারতাম না, তোমার যদি আমি হাত উঠাই।